Dreaming of a high-paying career as a pilot or flight attendant, meet Royal Concord Aviation experts on 8 June at M Crown Hotel Shillong from 10 a.m. to 5 p.m. Book your slot now and call 720-479-8777. Kajing sumar khot ya kamay Mariang nadu ki luom ki wa ki shnong ki thao ki khlaw ki batap bat ki saudong saukon kalong ka bakong san bha Henry kajing le klet ki brio ban sumar khot ya ka Mariang kala penlong ya ka United Nations House nam khat khandai spa nyopuar ban penlong no ya ka santarek jong banai jeliu kum ka World Environment Day man laus nam Habaraki ya ka World Environment Day hakadai ka sngi ban sumar ya ka Mariang laju penlong lingba ki program baper nadu ka jingthung ding ka jingpun coach nong ki awareness program ka rensan jingeko pat ki wei de halor ka ka nongrem la sakhi ru bagi nong shong snong ka jala Meghalaya ka bakantop ya kitna traikam ka sarkar jala ki school ki college ki seng bhalang ki snong ki thao ki ashim Bynta shirham ban rakhe ya ka ne ka sngi henry ka bojing kalipat Hatu ka World Environment Day ka kut tang hakashisngi ban sumare ka Mariang na ka jinglum khubor na keleng ki jaka hakabe day ba ka jingrakhi World Environment Day hakasan tari ujelleo araja arpusan ki school ki penlong yedda ki program na ka Bynta ban IG kai yaki khna bat ka wei ni kini ki school ka badan ha Shillong ka All Saints Diocesan Higher Secondary School Shillong kala penlong ya ka jingpen khot ya ka campus school ya ka jingpen irong ya ki sub jing drodor ki jingshna na ki tiarjon ki jing top poetry in lor ki wei de ki program halor ka phang pedang restore our earth act now for a better tomorrow. Kabala penlong ha campus jongka school menta boro shitayo. Nakajingle khot yaki saudong saukun jong school ka sarkar kala ai khusnam ru yaki khat south ligi school ki bakantop yaka All Saints Diocesan Higher Secondary School Shillong. The government of Meghalaya kala award iko school Jingieid ka second prize haka sustainable waste management practices haka category jongki upper primary students tingi smoke men shibu namar kini ki upper primary students kini ki khana ki bala sha train ya haki no hikai na do nursery kg por baki don haki class kg class 1 class 2 kum no ban grade ikinyut jongki de kala irap shibu ni ki khana bakin sungthu kum no bakin penne ka Mariang omli tang ka shisngi ka ba ngila ban celebrate haka santrik u June Henry ka de ka process ka bangi continue the whole year and throughout they ngi kino hikai ru ki take many other steps semua ki activities ki curriculum jang ke school kum kini ki EVS subjects ru kino hikai ki encourage kena kono bakin shna something out of waste nanti ki bun bah ki jing penni jang ki kena na kini ki trash lani na kini ki waste products ba tang ki baki penni school lani wat ki trash baki penni hayeng ru tingi encourage ki kena baki long very creative nang ba kila ban recycle ru ken mdi tang ban chubret pathar mdon kam shu ban chubret ki dustbin sendri ba kat ki baki la ken recycle but haga ka poru ka creativity jang ki ru ngila ban yo ken kat no ki long very creative ban reuse kini ki tiar ki ba mdon kam shu Tangki School Henry Hakate Kasngi Katanat Arts and Culture ka Sarkar Jilla Haka Jintre lang bat ka Earth 3 Enviro Private Limited but Women's Indian Chamber of Commerce and Industry WICCI Rural Council kala penlong ya ka Jingieid Drodor yaki khana school jongki Arpur South li ki Slam Jingpule kanong ba Shillong bat ka Jingthong khat Sanspa tli Kiten Riding Hilarity Performing Center mau kasyang
Halor kini ke Bynta la yu iru baka Shillong Municipal Board SMB. Kala syem ya kasien jam ban penkhoj ya kanong ba Shillong da ka babu ya ki nong penkhoj surak bat nong penkhoj nala kumba arspa ngot hakeleng ki jaka jong ka municipal. Hari boy hakathan sning lala ruban saki ya ka jingpulong program ka office u BDO haringkat ki khana school beper ka bau ba Charles Marngar u MLA ka Mauhati constituency ulalong kumukongsan. Haba ajing kran u ba Charles ulaong kathma ka basir kai kan dei kathma jong ka jingkerdo lada nang ban sumar ya ki ding ki sit. Buat nganget ya gejing ba ong bakah ba wei ka singi ka thma ka bakraw tam ka pertai ka dei gejing kini Kandai gejing kini Namar balay dansyo iding gisi na ikat mi ko. Tinamar kata ganay kapan kan mau yang kung malaong man habang itong ding menta. Let's say kipala he kata kipala don repost nem dinamyo suru ban kam kita. Kila lek no kil kin sayap no baru mungkin sayap aku bagi sini. Kenrai kalawai ikun ikti kita ni. Kalau kabadon kam hadok tak. Kejing don giding kumala krensyo khamat nganong krensyo kaayang igal erga bakoy plus nang ta ngi pahu pa ngiyo bat panon kam kidon bon gilang ka ba kiba mangihan ng kendang ru habaw lumla senlen ka galas dang rin Nalor ki school kitanat office sarkar Henry wat ki kenhon seng bhalang ru kila penlong yakani ka program ha West Khasi Hills District la sakhi ya ka Hill Farmers Union West Khasi Hills District haringkat bat ka Hill Farmers Nursery Society bat ka Khasi Jaintia Land Owners under RM Project Meghalaya kala penlong yak jingtung ding hajan TB Hospital Nongston da ka jingtmu ban penjerngam yakate ki jaka luom ki bodon hakate ka jaka
Nang ta Kakasi Students Union KSU lingba ki unit tray kam jongka la penlong ki jingthung ding palat 8,000 tam ki ding hakeleng ke rilum khasi bat jaintia. Ke KSU Southwest Khasi Hills District ha ke jing snok tilang bat ke seng samlas nong mau kerwan kala penlong ke jing pen khoj ya ke jaka ke blatep kum ke mau pon ke badan haki Bynta ke wa sala mau kerwan batru ban pen khoj ya ke jaka satjan ke belasna da ke dorbas nong mau kerwan. Bao ke jing kublai ya ka KSU Southwest Khasi Hills District limba ke environmental akwa layo pan simri senjam sai sin pat ban pen khoj ya ke deka pot salah ke badan ni ko ha ka Shillong jungi dekat ni kamdei suka sin ke beningkong ba na leng jong ka seng dekat ni Shillong ye ban ku ya ke ni ka pot salah rei na koi ka pot koi pat na koi snam ki nak leng jong ka KSU ki jusim ya kini ki senjam ban ku tentang ya ki ni ki wa rei ya ki yo bat kui pi caka de dak jing trelang bat ngi ka Shillong kaseng samla untuk ke Mokot Fishery Association. Haribhoi District Pat lala ban saki ya keseng HNYF Nongpo Circle ban penlong da ka program thungding haringkat bat karaj nongkra hapo ke jaka jong ke tai karaj bada ke negasngi la saki ya ke jingmi shakmat nadu ki riu rangba ki riu temen bakin mi shakmat ban yashim Bynta ka bakila pen sngo baki dap da ke jing sngo khia halor ke jingkala ha ka mai Mariang bat saki lang jing disi ya rak ngaruh treatment swabangan misalnya treatment dengan nganu kerman baru kinangan rak ka ere sih kalau ini belum sedia ini kan Hanong ba Shillong Pat kiseng bahalang kum ke HYC Maulai Circle ru kala penlong yakum kene ke program da ka belet jurep ya kitelong soalang ha Maulai kenton masar bat kiwe ke bakila pensngau ba kene ke jinglet jongki kilap ya ke jingsha penjebo ko na ka daw jong ke jinglet jaklia ki paj ba ngapat kan ma bahar tu kepo banyuan jingo ni ya ka jing jebo jong kham tam ro ha pani pe ketika lain tang ro lain tang leni kenika alom tang ni iba tang we asli alom idon te rei ha bangi pe menta ya ka jing trekam jung ni office staff hang ne ni ba kalau compare bat ka la dengia compare kala kham kho chibun cha ban ya ki kosem kita blessing la ban ong ba ka jing kho kadai ba nadu bala divert ka keba cuan nanti na wadak beki jan pata de keba judon kinong shodo hati por sistem muncha de bunsin muncha hakpon patai bot ke jurung ke hangni ko kadam pene halen bet jonga but kasnam sudah lah lisi la bendong but kinong mula kita por si ke bam undi ke bagi penengkap kalau syak bacobo de menta
habanyuan mentang ngilam ba kala compare bal kala per shibun cha ban hakipor jong kiba menchua Habatin, pej bahagi kishab, kashab plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam, dunaki eki batay kamet. Namar kata, habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut, pej ya kashab plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jingmentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha ka jingim bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.